Men bam katno sien? तुम कितना बार खाओगे? Ngan bam san sien. मैं पाँच बार खाऊंगा। Me ïoh kpoh naei? तुम कहाँ से peit mila? Ka don beit ha nga. मेरा पास ही है। Bam biang sa shisien seh. एक बार और खाओ ना। Ngan ym lah bam shuh. मैं और नहीं खा पाऊंगा। Ngan ym lah bam shuh. मैं और नहीं खा पाऊंगा। Nguid khlem ktha. बिना चापा के घुसाओ। Kumba dih dawai kuli. जैसे गोली दवाई पीता। Kumba dih dawai kuli. जैसे गोली दवाई पीता। Ka nuksa kaba biang. अच्छा वाला उदाहरण। Nga ruh ngan leh kumne. मैं भी ऐसा करूंगा।